Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menin ka sngi ka arpoi terik ujile arja opsan kala sapriang ka video jang ka wei ka Briew ka batu Ksiar da ka balau ya ka Ksiar na Sohshkor je iwi Khynnah Skul iwi dang ya lenti hamau lai nong kwar hanrei haba ki pulet ki toket penya kilap bakam datang kani ka wei ka jingja hanrei kum kani ka jingja kala jaru hamau lai nong lum ka jingtu ya ka Sohshkor je Khynnah Skul hamau lai nong kwar ka dei ha ka khat pra terik ujile arja opsan kat ba hamau lai nong lum pat ka dei ha ka arpo terik ujile arja opsan ha ka ba ka kami jong i Khynnah ka kong sumar Kharlukhi kalethu bakidan arngut kishinrang kibalej penlap miet ya imei iba shong dukan kadbar ka kenthai pat ka khap ya ka Sohshkor na Sohshkor jong i Khynnah hadin bala toket penya ki pulit kileo kem ya ka wi ka Briew ka badang hapo ka khan rius nem kerta kala phla ba ka di kita ki Ksiar Shah Jhalupara bat menta ki pulit ki pha yalam haka Shah kata ka jaka ba ka di ya ki Ksiar Dia charum seneng dia arngut kishinrang wei kan thai tenang tu pada ke distrak ka main jung email ni la teman ni bukan kile man thiet thiet dala dep nang tu katukan thai kala nang rong satu balong jakarung kali kum tu kan kala ot itu Sohshkor ni kunjonga ikut pia tang pori le itu idang le kai le gimnastik hai hata po jan tu kan hata kapasit subang yang ki bayak kali kata ka Briew beli terekam kadon marwai na kan kadon marwai kisendang kidang distrak email bila mentit-tit na bukan susu. Mas dia buat ai komplain je. Em ngawan dalam amiat namang ada sebuah hospital. Apa kajing ni tong kini Briew dan tak nang. Kajing ni na CC footage de kidon lain wan. Tama kita senang di kamta kai itu kunjongan. Tak kan kai hi. Kalau ka paji idai jakai baka yalam pat. Kot ka Sohshkor kata ka paji ni. Em kamda paji phisrai kat nang ni bayang mangat kai hantai. Kamda jangai. Baru yang di Sohshkor. Em tang suliang. Benar kom ke lang Sohshkor. Kasukat na ni. Ndai baka put na kapajurot di ai kasukat di na ni ta. Idon skarat sini. Akum dai dak tu jigot kan. Makwa ba ki Briew bro kilong aware hai kun na jok. Nang tade baka num jasuk kan ni sakmat tu ki jakis. Mentah ki pat men saw ki dam sutu la sayo ki kidnap se ki ru kata kalau kajing bakraw ni ki pa. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.